ïoh leh. Te sat shuwa da kane ka snat haduh ban da jah dait. Te kynruh bha ïa kane ka umphniang. Sa theh ha iwei i bowl iba kat ban biang hi kein. Te phi lah ban ai kat ka jingdonkam jong phi, 8 shamoit ne 10 shamoit, sa buh ha iwei i bowl. Te kum kane kawei ka khiew pat phi buh um khluit, te buh hajrong jong kane kein ba kan khluit te. Te phi sa ïoh kein, phi sa tah kein, sat shuwa sa pynkhluit. Namar lada phi pynkhluit sa sat ka la pjah. Kam don jingmut ban pynkhluit lada la pjah. Phi dei ban ïohsngew hi te ka jingkhluit. Te massage bha kein ha khlieh, wat ju pyndei tyrsim, wat ju phut, massage bha kumto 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 ha ki khlieh jong phi. Te da phi kwah ban tap jaiñ um long re, tap da ka plastik ba kham heh ba kan ym kjit re te katu ka jaiñ katu ka umphniang. Te da phi ïeh la ka ïeh pat kumto te ïeh beit kumto, lada phim kwah da ban tap lehse phi tah mynsngi ne janmiet ne. Te da phi thiah da miet te sa jaboh em ka jingthiah, leh da ka plastik ba kham heh, tap sa thiah pat da kan ym bit shuh re te. Te mynstep pat da phi sleh khlieh, lah ban pyndonkam da kane ka sabon ka best bha, sabon ruh. Lane phi lah ban pyndonkam da kane ka shampoo, kynruh haduh ban da mih ne um sabon em. Te leh noh ha ka bitor ba kham heh ruh. Te da katu ba long sboh sabon, sa sleh khlieh da katu. Te ha kaba dang ai shisien, kan ym pat sboh bha re ba ka dang don ka lati umphniang. Te sa theh um noh, la khuid bha katu ka lati, kynruh biang da katu ba long sboh, massage 5 minit naduh khlieh, massage tu ki bynta bajrong bajrong jong ka khlieh, sa khaprip noh ki khmat. Te sa theh um pat kein, te massage haduh shi 5 minit na khlieh, 5 minit ki bynta bajrong. Te leh beit kumta, te da phi leh da ka sabon ruh phi sait khlieh ha kata ka rukom. Te leh beit kumta kein man ka sngi ïa kane ka, ïa kane. Leh da ka shampoo shuwa ko. Te ai long shu batai. Te kane saw sien shi taïew phi dei ban leh beit. Te une leh tang shi sien shi taïew. Te ka mut da la dep sleh khlieh ne la khuid u shñiuh. Te shi mut phi mut tah sngi sajan. Te ka mut sngi thohdieng da miet. Pyndonkam beit da kajuh beit. Kane. Kane ka rai. Pyndonkam beit da kajuh. Te ba ngam don rai nar re, nga leh da u prek. Te u prek ym donkam sa, ym sarang re, ïa kane pyndonkam beit da une haduh shi snem ym u long beit ne. Long balei leh da u prek? Une ban ïoh nar ka khlieh. Da phi don rai nar, te leh da ka rai nar, da ym don rai nar, leh tang da une u prek la biang. Te donkam iron hapoh ka khlieh. Te ka daw sa mihnyu leh sa hap shñiuh. Te da ai ba u prek, une rap kloi. Te ai une 2 shamoit. Da la ai une 2 shamoit, ai ka um 2 pela tam. Pynsah noh 1 pela tam. Da la pjah sa ïoh. I la ka ïeh shuwa beit hato. Ka mut, lada phi kyrkieh ban tah noh kum lashai sngi sajan. Te jar da la pjah. Jar itu ka um. Te khleh kein une. Une da ai shi paket. Katu ka um 1 pela ka la long kein ban khleh. Khleh lang beit ba une u prek. Kaba tah pat tah tang une kein. 1 pela la utu baroh khoit. Por ba phi shet ne mi une. 2 pela tam. Na por ba pynsah, pynsah tang 1 pela tam. Balei, da ka um jong une ne em, phin khleh ïa une. Ïa une ym donkam shet. Shet tang ïa une. Te lada phim kyrkieh, ïeh shuwa shi miet ïa une. Leh noh sngi palei kein ïa une. Te sngi thohdieng da miet pat kein. Ïeh noh shi miet ïa une, sngi thohdieng da miet pat. Pdem noh pat da ka um jong une. Te lada phi kyrkieh pat, phi khlem, phi la klet ban pdem lypa sngi palei. Pdem beit sngi thohdieng, leh direct ha katu ka por hi kein. Te lada phi lah pat ban leh shuwa sngi palei ne em. Te ka mut, ïeh shuwa shi miet te hangne. Te kum lashai da miet sngi thohdieng pat da kane ka um. Pynkhluit shuwa, kaba sah, sa leh ïa une. La sngewthuh? Sa wei thep lang une tu. Ka mut, hooid, da la jar shuwa pat kein. Hap jar shuwa, ka mut hap jar shuwa namar ba wit te hapoh khlieh. Une te um rew rew rew, une u rew rew, une u rew rew. O jar noh une sarut. Bret noh ïa utu uba na phreu phreu. Shim tang katu ka um ba sboh. Te khleh kein ïa kane ne em. Hangne, ïeh kein baroh shi miet. Hap ïeh baroh shi miet. Ïa une la dep ïeh shi miet. Ïeh biang sa shi miet ïa une. La long ar miet. Te lada phim don por pat, phi lah ban leh direct tang shu dei thah. Leh noh hi tang ba da kaba sah, ym dei re kaba dei thah. Te da phi don por, ïeh shuwa shi miet. Sa leh pat une. Da phi la tah mynstep ha ka khlieh kaba khuid. Te pyndei bha kitu ki ñiuh lieh baroh khoit, hynrei ym bit re, pyntap bha te kitu ki ñiuh lieh baroh khoit. Te tap noh pat da ka plastik ba un ym jhieh, ba un ym tyrkhong, da tyrkhong ruh, un ym kach re kein tu ruh. Te tap da ka plastik kumto, lane ka shower cap kumto. Te nangne mynta ruh bym ju kham ïoh bha re. Tar iwei plastik ta kumto sbak hangne. Te ka mut un jhieh beit kumto te. Te ih kein 3 kynta sa phler kein tang ka um kaba syaid. Ïa ka khlieh te. Te ha kajuh ka sngi nai tai ei re. Lashai da miet. Ta da kane kynruh bha pyndei bha kane ka umphniang pynjah ñiewlieh. Kane ka umphniang pynjah ñiewlieh ka nga buh ha ki kynja botol kiba pher ba pher. Te i kong te i wanrah hi une botol ba kham best. Te ïoh ba phi ong, oh, u bilor u long kumto, u long kumto namar ba nga mut ban. Te une u botol ba shu wanrah hi i kong namar ba kham bha em ban buh hangne. Te hynrei ki bilor phi lah ban ïoh ki bilor ba pher pher. Em sa ta itu i label jong phi tu ma. Te ong ta phi lah ithuh ite pa shi ïang. Thoh kumno kam pat pule tu. Ym thoh ïa da. Oh, to, to. Don tang ka kyrteng hi. Oh, okay. Te sa da kane em pyndei bha kito ki ñiewlieh baroh khoit em. Te ha ka sngi kaba dep tah ïa u henna, i kumba u saw sarang, ha ka sngi ba phi, ha ka sngi ba bud pat. Kumba ta ka sngi ba tah henna phim leh ei ei re, lashai phi la tah kane, da la sleh khlieh la itynnad. 4 kynta ne, 7 kynta ne, baroh shi miet ne, baroh shi sngi. Te da la tah ïa une la sleh khlieh. Te da la ïaid kumtu baroh sngi te shu bun mynta la dei ka por ban leit skul lada nga leh ha ka janmiet sngi por ïa. Te leit skul te ym long dry than re. Kumno phi ong? Te shu bun kumta sien. Haba phi leh sngi aïu te, leh sngi Saitjaiñ. Te sngi U Trai kein phi tah umphniang noh. Te sngi U Trai da miet sleh khlieh noh. Sngi Saitjaiñ te phi tah une. Te sngi U Trai da miet phi la tah umphniang, phi la sleh khlieh. La long. Tangba un ym dry hi re namar balei, une um pyndry than re, namar phi la tah shi tah umphniang. Nga leit sha ïing shibit shibut. Ngan khleh utu, une ba ïong. Ha kane ka karai ba kinar. Une ai ar shamoit. Ar shamoit. Da kum khluit. Hap shet hi te. Oh, hap shet hi ha ding beit hi. Oh, ai ha ding haba ai ar pela hap pynsah shi pela tam te hap pynthnam. Ta king shi king tu la wan sboh. Ka mut la sah tang shi pela tam. Oh, un sa rngat hi. Te la shet te. Oh, rngat te. Hi la adjust kein, oh, la long kumta. Te da u la rngat kumta. Jar noh kaba. Da la. Kaba long um jar noh. Lada phim lah re ban ap jar noh. Lada phim lah ban ap ih shuwa shi miet. Lada phim lah re ban ap te jar noh. Te da kato hi ka um kaba la jar. Khleh une. Khleh lang hangto. Hooid. Ih beit baroh shi miet pat. Kum lashai pat kein sa tah. Une hap ih beit shi miet. Oh, hap ih beit shi miet ban leh. Ym leh ud long re. Tang ïa une long ban leh ud. Ïa une dam ih miet re long. Te da tang shu leh na ud long. Ïa une te 9 kynta hap ih beit. Da palat ïa kata ym leh leh re. Tang ba 9 kynta te hap ih. Da leh sha ka mut U Blei la hap sleh khlieh noh. Te da dei ba une ka mut phi hap ban tah noh da leh lypa une sa palei. Bad une phi la khleh da ka um jong une ïa une. Ka mut sngi Saitjaiñ phi la tah. Ka mut sngi U Trai phi la tah umphniang pat ha kajuh ka sngi phim ïoh sleh khlieh re. Kan ngam shuwa. Aswa. Oi, hap pynlut por hi namar ta jingbha te. Namar kaba bha em, ka kham shim por hi. Biang em. Biang. Te. Ka mut por ba shet ïa utu u powder ïong. Shet lang bad u prek. Te da la dep ih ruh, sei biang une u prek, khleh lang bad u prek bad henna.